Mukesh Ambani ula pelat pet ba ya ka pelan bathamai ka Jio ka badon ya ka validity ka balai spa lai pun Sngi haka dor ka bajam. Ka Jio ka dang tengman island ya ki recharge pa bon jan ban penbiang ya ki jingdan kam ba pher jong ki nong pendan kam. Na ka benta ki nong pendan kam smartphone ki recharge plan jong ka Jio ki sedang na do arspa kendai pendai Tyngka ka ba ai 2.1 GB ka data internet haka Sngi na ka benta ka arpu prasi ka validity. Ka Reliance Jio ka badai try da Mukesh Ambani kadika company telecom ka badan da ki million ngot ki nong pendan kam hakal lengkari India. Ka Jio ka aye ki plan pher haki dor ba pher katkum ka chingman toy ba ka aye ki nong pendan kam. Dangshan haba ka company ka lapin ki dor ki plan recharge jungka ki nong pendan kam jungka bun ki lapin kala ya u number jungki shaka BSNL. Banwengi ka ni ka jingdu ya ki nong pendan kam ka Jio ka lapin thamai ya ka rukom tray kam jungka bat ka lawan ra ka to ka netli ki plan thamai. House nam arajar arpusan ka Jio kan penmi hadu palat sau pautli ki recharge plan ba pher ki ba pendap ya ki jing pendan kam ba pher ki ba kenthop ya ki plan ba biang dor man la ubenai ne man la usnam ki plan bala ban yo ya ka unlimited 5G data ka OTT Bun Kiwei ka Jio dangshan kala pendamai ya gurukom tray kam jungka bat kala penmi ya ki plan ba thamai na peng jong ki plan ba thamai ba kala penmi kadon ka plan ka ba ai ya ka jing tri kam ka balai spa lai pun Sngi tangha ka dor ka ba 6000 pras pa kendai Tyngka. Kani ka de ka plan ka Jio ka ba biang dor tam bat ka ba ai ya ka validity ka ba slap na lor ka dor jungka ka long ka baduna kani ka plan ka dang ai shu ka to ka ne ki wei pat ki jingmen toy ya ki nong pendan kam. Hapo kani ka plan ki nong pendan kam ki la ban yo ya ka unlimited call shaka no ka network hakal lengkari India. Kinong pendan kam gila ru ban pha hadu lai hajar ndris pa atli ki SMS shaka no ka network bat ka ai ru arpu sau GB ka data internet ka bastat pha hadin balakut ka data ka ba arpu sau GB kinong pendan kam gila ban thap biang ya ka data pa kani ka plan ka ai lad ru ya kinong pendan kam ban subscribe ya ka Jio TV Jio Cinema bat ka Jio Cloud klam da dan kam ban siu shu kani ka plan ka de ka babhatam na ka benta ki tu kinong pendan kam ki badan kam tang khandiat e ka jing pendan kam internet henry ki kwa pat ya ka plan ka banet slam ka validity haka dor ka bajam.